kane ki khindiat sni ki blale yi ba bon kini ki political party kia ong ba kata TMC ki shukular tho hendrenga mata sni kum tau student union president jong ka TMC nga ko ban ong epi paro khat pai ba ka jingkular ka jongi kamde tang ka jingkular hendre ki thong ki ba dangi thawi ka sarkar lemba ka jing e ka jingkershan ka jong phi mangi inya tre namta kita hakini kisan sinem man kan long ka kam ka jongi hoj kam long ka pasuk hendre ki dei ka thong ka bangin hap tre man la ka sni halangi thaw sarkar menta habangi phaish ka madan rungi ba hadu lailak sanpho tam ki vika registrations hadu arlak sanpho tam ki maika registrations bat ka pen pau shai ba ki pai ba hi ha jala jungi ki la shania menta ka TMC te kalong ke iki ka basutrat bangai ba ka ne meghalaya TMC kalala pan wanra lem ya brokhoi ki pai ba jo ka ne ka jala ka ba i jungi ha ka wei ka shatri te khinjat abang i kumno kini ki sarkar menta ka ne ka MDA sarkar haba kawan ha arja ka phra ka banga udang le ka college jonga kiwan kine ki ong ba number 1 priority jungi kalong ka education sector hendri ngi menta thik ba kumno haman ki survey ka pau ba ka education ha ka jala jungi ka poi ha khadu tam te kalong ka eki ka pen pau shai ba kane ka sarkar ya ka ek ba ka ong ba kan le khamle hendri mangi menta ka sin ninun banau bangin le na balai bangi ba ditang ka party TMC ka bai menta ba ka pathawi ta ki scheme ki banyarap ya baro khot ki long yin ki ha ka jala ka jongi ngimdei tamawan man ka sansnem man pinbien kumbala ong de ki brio ki pashong ka shuki hakine ki party ki bai te kane ka long ka jingkar pat yang nanga kum samla happy baro khoi ba phine karshan khams khem mata ka TMC bangin yo sha bangin tre namata ka bha kamyan joka jet ben rewi bro